Shiphew hajar ïa ki mar ba ju ïai beh. A ban khum i, a ban khum i ha u Jisu junom duh. Ha u Jisu junom duh. Ngan leit bad ki blei thala ba ju shem ha ka pyrthei. Ban ïa pyrshang bad u Jisu ki shu long jinglehnohei. A ban khum i, a ban jeng i, junom ha ka ïit jong u. Junom ha ka ïit jong u. Kyrteng jong u long u Sharon. Kyrteng jong u long u Sharon, lih bad saw itynnad eh. U kham la ïa shiphew hajar na ki mar ba ju ïai beh. A ban khum i, a ban khum i ha u Jisu junom duh. Ha u Jisu junom duh. Ngan leit bad ki blei thala ba ju shem ha ka pyrthei. Ban ïa pyrshang bad u Jisu ki shu long jinglehnohei. A ban jeng i, a ban jeng i, junom ha ka ïit jong u. Junom ha ka ïit jong u. Ngan leit bad ki blei thala. Ngan leit bad ki blei thala ba ju shem ha ka pyrthei. Ban ïa pyrshang bad u Jisu ki shu long jinglehnohei. A ban jeng i, a ban jeng i, junom ha ka ïit jong u. Junom ha ka ïit jong u. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai. Dei ka kti ba pynjong U Trai. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai. Mynba nga dang duwai. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai. Don ba ktah ïa nga mynba nga dang duwai, dei ka kti bapym jong U Trai. Haleluya, ïaroh, u ngin ïaroh. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla ïa nga, mynba nga dang khot. Don bakla ïa nga, mynba nga dang khot. Don bakla ïa nga, mynba nga dang khot. Dei ka kti bapym jong U Trai. Haleluya, ïaroh, u ngin ïaroh. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla ïa nga. Mynba nga dang wan. Mynba nga dang wan. Don bakla ïa nga. Shisha mynba u dang wan. Mynba nga dang wan. Don bakla ïa nga. Bakla ïa nga. Shisha Trai mynba u dang wan. Mynba nga dang wan. Dei ka kti bapym jong U Trai. Ngin duwai kham jam, haleluya. Haleluya, ïaroh, u ngin ïaroh. Don bakla. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla ïa nga. Don bakla ïa nga. Mynba nga dang duwai. Don bakla ïa nga. Mynba nga dang duwai. Don bakla ïa nga. Bakla ïa nga. Mynba nga dang duwai. Mynba nga dang duwai. Dei ka kti. Dei ka kti bapym jong U Trai. Ngin duwai da ka jinglaitluid. Haleluya. Haleluya, ïaroh, u ngin ïaroh. Shisha don bakla. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Don bakla kum ïa nga. Nangta ka burom ka jong U Blei. Amen. Sngewbha pat ka burom ka jingnguh baroh ka long ïa U Blei, ba la isynei ban don ryngkat bad ngi. Jingïaseng kaba nyngkong, ngi ai ban kyrkhu ïa ngi ruh ha kane ka jingïaseng kaba ar. Bad ngi sngewkmen shibun ban don hangne i Shri Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, iba long local MLA ha jong kane ka Sohiong constituency. Te na ka liang jong ngi kum ka jingïaseng Slope Store, ngi dap da ka jingsngewkmen, pdiang sngewbha ïa phi kane ka jingïaseng. Kum u MLA bad kum u khun jong ka balang. Te ngi da sngewkmen shibun ïa ka jingkitkhia jong phi ba phi lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaseng. Bad ngi khmih lynti kiei kiei kiba bha kin mih na ka jingtrei shitom ka jong phi. Te ngi pdiang sngewbha ruh ïa kito ki para bangeit jong ngi kiba dang shu poi, ki lehse ki bym shym lah ban poi ka jingïaseng kaba nyngkong na ka bynta jong phi baroh kat kiba lah ban ïadon, kiba dei napoh ka balang Presbyterian jong ngi bad kiba nawei ruh. Oi, wat ïa kito ruh ki bym shym pat la don ha kano kano ka kynhun balang. Te ka jingdon ryngkat jong phi ka ai mynsiem ïa ngi lang baroh ba ngin ïoh ka jingshakri kaba diang hun ha khmat jong U Blei. Te ngin ïa bteng ïa kane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei da ka jingrwai, ka jingrwai kaba 224. Hadien kata i Reverend L R Thangkhiew in sa lam ïa u pule na ka ktien jong U Blei bad buh ha ka jingduwai. Ka jingrwai ba 224, ka jingput jubili ha jingïap Kalbari, ka sawa jam jingpynim ei ïa ngi. To leh sngewbha mynsiem ba swai, Jisu la jop ka sngi ba lai. Kin mih ki koidi jingïap, na ki jingkhum kin lait. Baroh saw tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 224. Ka jingput jubili ha jingïap Kalbari, ka sawa jam jingpynim ei ïa ngi. To leh sngewbha mynsiem ba swai, Jisu la jop ka sngi ba lai. Kin mih ki koidi jingïap, na ki jingkhum kin mih. Shuwa ban pyndem ha ka jingduwai, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ki artylli ki bynta. Na ka kitab jong Jeremiah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. Bad na ka shithi sha ki nong Philippi ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 27. Ki kyntien kiba ong kumne: Kordit ïa kita ki nongap langbrot, kiba pynjot bad kiba pynsakma ïa ki langbrot ka jaka phlang jong nga, ong U Trai. Namar kata kumne u ong U Trai, U Blei ki Israel: Pyrshah ïa kita ki nongap langbrot, kiba bsa ïa ki briew jong nga. Phi la pynsakma ïa ka kynhun jong nga, bad phi la beh noh ïa ki. Bad phim shym la leit jngoh ïa ki. Ha khmih, ngan pynwan halor jong phi ïa ka jingsniew ki jingleh jong phi, ong U Trai. Bad ngan lum ïa kiba sah na ka kynhun jong nga, na ka ri baroh sha kiba nga la beh noh ïa ki. Bad ngan wallam pat ïa ki sha ki jingker jong ki. Te kin seisoh bad kin nang bun. Bad ngan buh ki nongsharai halor jong ki, kiban bsa ïa ki. Te kin ym sheptieng shuh, lymne khaw eit, lymne kin ym duna kawei ruh, ong U Trai. Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai, ba ngan pynmih ha u Dabid ïa u tnat uba hok, te un synshar kum u syiem, bad un leh stad, bad un leh ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka ri. Tang ba ka rukom ka jingim jong phi ai kan ïadei bad ka gospel U Khrist, ba nga la wan bad ïohi ïa phi, lane haba ngam don, ngan ïohsngew shaphang ka jinglong jong phi, ba phi ïeng skhem ha kawei ka mynsiem, da kaba ïapyneh da kawei ka jingmut, na ka bynta ka jingngeit ka gospel. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule, bad sha shkor jong ngi kane ka por ngin ïa pyndem ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka por palat shiteng jong kane ka sngi, ha kaba me la pynlah ïa ngi ban don ha kane ka jaka kaba kyntang ryngkat bad ka balang hangne ha Sohiong. Kum ki pastor jong ka KJP Synod Sepngi, naduh ka janmiet sngi Thohdieng, na ka bynta ban shakri, ban mane, ban pyndon burom ïa me, bad ban pyrkhat ruh ïa ki kam na ka bynta ka jingpynïaid shaphrang ïa ka kam ka jong me, ïa kaba me la shaniah ha ngi kum ki pastor jong ka Synod, ïa kaban ïalam ïa u paidlang uba la siewspah jong me hapoh jong kane ka Synod ka jong ngi. Ngi duwai namar kata, A U Blei, to nang ïa ïalam ïa ngi kum ki nongtrei kiba rit ki jong me, ïa kiba me la khot kyrpang ïa ngi, ban trei ïa ka kam ka jong me ha kane ka sla pyrthei. Ngi long ki briew kiba tlot, kiba don shibun ki jingduna ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei A U Blei, ngi duwai ha kane ka por ba men isynei ïa ka ban ïarap bad ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Kumno A U Blei ba ngin nang lah ban ïalam ïa u paidlang uba la siewspah jong me ha ka lynti kaba dei, bad ban bsa ruh ha ki ïa ki jingbam kiba dei mynsiem. Kane ka por A U Blei ngi don lang ruh ryngkat bad une u paidlang uba la ïawan lang ïa ka ban shakri ban mane ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me, bad kumjuh ruh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi. Ngi duwai namar kata A U Blei ïarap ïa ngi iwei pa iwei, kat kiba don ha kane ka por bad kiba lah ban ïohsngew lyngba jong kane ka tyndong jong ka jingsawa, ba kin ïohmad ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me lyngba ka ktien ka jong me, ïa kaba u shakri jong me un sa ïeng ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ba haba ngin leit phai nangne ngin long ki briew kiba la mad ïa ki jingkyrkhu ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Isynei A U Blei ïa ka ban nang ïarap ruh ïa ngi lyngba kine ki sngi ki por kiba ngi im, ha kaba ngi dei ban ïaid lyngba shibun ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingsniew kiba har rukom, kiba ïaleh ban tyllep bad ban khring ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ïa ka jingim jong ki bangeit ki jong me. Duwai namar kata A U Blei ba men isynei ïa ka ban phah ïa ka bor jong U Mynsiem jong me ban ïarap ïa ngi kum u paidlang jong ka Synod hi baroh kawei, ba ngin ïoh A U Blei ïa ka jingpynshait bor jong U Mynsiem jong me, bad ba ngin nang lah ruh ïa ka ban ïeng ïaleh ïa ki buit thap ki jong u Soitan. Kynrad ba ïeit, aïu te ngin ong ha khmat jong me ha kane ka por, sngew kine ki jingduwai bad ki jingkhot kyrpad jong ngi, naba ïa kine baroh ngi pan kyrpad ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ïa poi kawei pat ka bynta ngin sa ïoh ban lum ïa ki jingainguh. Bad katba dang lum ïa kine ki jingainguh, ngin ïoh ïa kine ki jingrwai choir na ka Balang Presbyterian Mawbseiñ, Babu Ri Bhoi Presbytery, Standing Choir Jingseng Samla KJP Synod Sepngi, nangta Balang Presbyterian Sohiong. Kita ki long ki jingrwai choir ngin sa ïoh, bad katba kine ki samla jong ngi ki dang ïapynkhreh ban wan sha kane ka jaka ban rwai, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 225. Ka jingrwai kaba 225. Ka Gospel Blei la wan na jngai ba sha ngi. To sngap ha ngi ka kren ka ïaid kylleng ka ri. To ïeng, to ïeng ban sngew ïa ka. Ka ktien ka jingpynim men ïoh sngewbha. Ka Gospel Blei la wan, ngi wad ïa ka la slem. Sharum shaneng ngi ïaid ïa u nongthaw ban ïashem. To ïeng, to ïeng ban sngew ïa ka. Ka ktien u nongpynim babha. Ngin ïa rwai baroh ki dkhot, ngin ïa rwai kaba 225. Ka Gospel Blei la wan na jngai ba sha ngi. To sngap ha ngi ka kren ka ïaid kylleng ka ri. To ïeng, to ïeng ban sngew ïa ka, ka ïa ka kan pynmih lynti beit ban poi sha ïing i Kpa. Ka tyrwa ruh ïohnongïalam U Jisu Khrist ban ïashaphrang. U Jisu Khrist ban ïashaphrang. Hadien ba la dep ban lum ïa kine ki jingainguh, ngan kyrpad ïa u Reverend B Swer na ka Mawlai Presbytery ban sa pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Ki sngi ki por ki ïaid, pyrthei la nang kylla. Shu Blei ha jingduwai ban dem ngi man. Trai. ki sha burom jong U Trai. Don don bun ba ki mynsiem ki bym pat tip ïa U Blei. Khmih ki tai ha ki jingsniew ba shyrkhei ki ïa ngop. Ngin ym man thait ba ngin bat ka bor U Blei ban ai ïa kiwei ruh na jingdum ban wallam sha jingshah. To ngin trei dep ïa la ka kam U Kynrad. To ngin trei dep ïa la ka kam U Kynrad. U Petros khun u Jonah, u Petros khun u Jonah. To ki leit sa ma me ïa ki khun langbrot jong nga. To kler ïa la ki kti, ma nga ngan long ryngkat. To bud nadien jong nga, ki jingeh kim lah ban bar. Pynkyntang ïa lade, aiti lut ha U Trai. Wat la dei ban sngewthait, ngin trei khlem tyngkai. Sngi ba shai kan sa paw, kan wanrah jingkyrmen na jingtrei lawei. U Petros khun u Jonah, u Petros khun u Jonah. To ki leit sa ma me ïa ki khun langbrot jong nga. Khublei shibun ïa kine ki samla ne ki lai li kiba la ai ïa ngi ïa kine ki jingrwai. Kong na ka Balang Mawbseiñ. Mynta sa ïa ka choir Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi ba la ïalam ruh ïa ka jingrwai pynrem mynsiem kaba sdang ïa kane ka jingïaseng. Kumjuh ruh na ka bynta ka Balang Presbyterian Sohiong, ai ïa kine ki jingrwai kiba sngewthiang bad kiba don ruh lem bad ki khubor. To U Blei un kyrkhu bad un don ryngkat bad phi ha kaba phin nang lah ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Kaba sakhi lyngba ki jingrwai ha ki por bad ki jaka baroh kiba phi don. Blei un kyrkhu ïa phi. Te ngan kyrpad Pastor B. Swer ban sngewbha kyntang kine ki jingainguh. To ngin ïa duwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka por ngi ainguh ïa me ba ngi lah ban ïoh kane ka por kaba ïeit kaba kyntang, haba ngi lum lang hangne ban shakri ban mane, ban ïaroh ban burom kyrteng kaba khuid eh ka jong me. Ngi don ha kane ka por kaba ïeit hooid kum ki pastor jong ka KJP Synod Sepngi, ryngkat lem bad u paidlang ba la siewspah jong me, jong ka balang jong me hangne, bad kumjuh u paidlang jong ka Sohiong Presbytery, bad kumjuh kiwei kiwei ki parabangeit kiba lah ban ïadon lang bad ngi ha kine ki jingshakri. Ngi ainguh U Blei hooid, namar kiei kiei baroh kiba ngi la lah ban ïoh lyngba jong kane ka por ki jingshakri. Ba ha kane ka por ngi wallam da ba ïeit ïa kine ki jingai kiba rit jong ngi, kiba long shi bynta na ki jingkyrkhu jong me ïa ngi, to ïeit ba ngi lah ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi duwai A Blei hooid, men pdiang, kyrkhu, pynkyntang ïa kine haba ki leit, to ïeit, namar ka kam ka jong me. Ngi duwai A Blei, men ïarap ïa ngi khamtam iwei pa iwei ba ngi lah ban aiti la ki jong ki jingim ki jong ngi na ka bynta ban shakri ïa me, to ïeit, ha la ki jong ki jong ki bynta, ha la ki jong ki jong ki jylla ki jong ngi, kum ki sap ki me la ai ha ngi iwei pa iwei. Trai ba hooid, ha kane ka por ruh shi kyntien ngi buh kti na ka bynta u shakri jong me ba don ki bynta ban sam ka ktien jong me hapdeng jong ngi. Kyrkhu A Blei u ba kiei kiei baroh u don ban ai ha ngi, ka long ka bor ïa ngi iwei pa iwei kum ki khun ba la siewspah jong me. Kat ngi lah ban don ei ha kine ki jingshakri, sngew ka buh jong ngi. Ngi dang ngi pan kyrpad ïa kane ha ka kyrteng Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Ngin sa ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei na i Reverend Besta Lyngdoh. Bad shuwa ba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor na i, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 135. Ngeit skhem ba U Blei u don ka khubor ne ka janmiet na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te nga khot lang ïa ngi baroh ha kaba ngin shah shkor kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi lyngba u shakri jong u. Te ngin ïa rwai kane ka jingrwai kaba 135. Ktien kata i pastor un shim ïa kane kumta. A to kren bajemnud Jisu, ka ktien jong me long umsoh, kiba lah pynmih ka jingsuk kaba dap da jor baroh. Ka jingsawa, ka jingpynlong, ka jingpynshoi doh bad pop, ha jingsawa sngewbha jong me, ki jem jai jai ki duh khop. Baroh lai tylli ki thot, ka jingrwai kaba 135. A to kren bajemnud Jisu, ki ktien jong me long umsoh, kiba lah pynmih ka jingsuk kaba dap da jor baroh. Ka jingsawa, ka jingpynlong, ki jingpynshoi doh bad pop, ha jingsawa sngewbha jong me, ki jem jai jai ki duh khop. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid eh ka jong me. U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. U Blei uba la shah ïa ngi kum ki khun ki jong me, ki nongsharai bad ki langbrot ka jaka phlang ka jong me, ba ngin ïoh ïa kane ka lad ïa kaba ngin shakri lang ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Bad lyngba jong kane ka por ko Pa ba ïeit, ngi don ruh ïa kane ka bynta ïa kaban ïoh ïa kaban ïasam ïa kine ki jingbam kiba kynja mynsiem na ka ktien ka jong me. Kyrpad ïa me to rah ïa ngi lang baroh sha ka kamra kaba haneng. Bad to bsa ïa ngi hangta da ki jingbam kiba kynja mynsiem. Ba ngi, A Trai, ngi mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ngin ym mih suda, ngin ym mih thylli. Ngin mih lyngba la ki jong ki song ïa kaban pyndap ïa kita ki thiar jong ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Ïalam ïa ngi ko Pa ba ïeit la u jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Khnang ba ngi kum ki khun ki jong me ngin im bad ngin ïaid ha ka ktien ka jong me. Ïa la u jong u shakri ïa uba mem leh bit ïa kaban pynïeng ha kane ka jaka kaba kyntang. U long aïu kein Trai khlem ka bor ka jong me. Hynrei shim ma me ïa u, pynkyntang ïa u sha lade hi. Ba ki kyntien baroh kiban mih noh na ka shyntur ka jong u kin long ha ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Kren, A Trai, ngin shah shkor. Me long U Blei u jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu ba ngi duwai. Amen. Reverend Moderator bad ki para bangeit ba ïeit baroh, naduh ki ex-moderator jong ka KJP Synod Sepngi ki jong ngi, ki para pastor kiba long ki hynmen ki para ki jong nga, ki tymmen basan, kat kiba lah ïa kaban ïadon lem don ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingïaseng ïasyllok jong ki pastor jong ka KJP Synod Sepngi ka jong ngi, la ki long napoh jong ka balang, ka presbytery, bad na kiwei ruh ki balang kiba hapoh jong ka KJP Synod Sepngi bad kumjuh ruh hapoh jong ka KJP Assembly baroh kawei. Ki para bangeit ba ïeit, kynthei bad shynrang, bad kyrpang eh na ka bynta ka Balang Presbyterian Sohiong, kaba la pdiang sngewbha ïa kane ka jingïaseng ïasyllok jong ki pastor bad ïa kane ka jingïaseng hi baroh kawei. Ka jingai khublei kaba kyrpang ïa phi baroh na ka John Roberts Theological College, ka college, ha kaba ma phi phi long ki trai ki jong ka kiba kyrshan ïa ka. La ka long ha ki jingai ki jong phi, la ka long ha ki jingduwai ki jong phi, ba kum ka college ngi lah ban pyntlun ïa ka kam jong ka jingshakri ha ka jinghikai na ka bynta jong kita ïa kiba U Blei u la khot ïa ki sha ka kam ka jong u. Ka jingai khublei ruh ka long na ka Presbytery kaba nga la san, nga la rangbah lem bad ka, ka Presbytery Sohra. Nga ai khublei kyrpang eh ïa ka working committee jong ka jingïaseng ïasyllok ki pastor bad kumjuh ruh ïa ka jingïaseng ïasyllok ki pastor hi baroh kawei kaba la ibit ïa nga ïa ka ban ai ïa kane ka bynta ban ai ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. La shisha nga lah ban ïohi ba ki dang don shibun bah ki hynmen kiba dei ïa ban ai bad ban shim ïa kane ka bynta. Hynrei ngam sngewnang ban ong em, namar ba la bynshet da ka jingïaseng ïasyllok jong ki pastor. Ki para bangeit ba ïeit baroh, naduh ki nongsharai lem bad ki langbrot jong ka balang. Ngam tip katno ngi lah ïa ka ban ïashah ban ai ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ka dei kawei na ki jingïasyllok kiba jwat tam ban ai ïa ka jingïasyllok, ban shong lang ki nongsharai bad ki langbrot. Ka jwat bha ban ai jingïasyllok. Lada ai ki langbrot, ki nongsharai ki ong shush kum kato. Lada ai ïa ki nongsharai, ki langbrot kim sngewthuh. Te ka dei ka jingïasyllok kaba eh tam na ki jingïasyllok baroh khoit. Bad ngam tip katno ngi lah ban shah ban shong ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Shisien nga la jingïaseng, nga ai ha kawei ka Presbytery. Nga ju ïathuh ïa kata haba nga leit ban ai ka jingïasyllok kata ka Presbytery, ngi shong. Leit naduh ka jingïaseng kaba 10 baje. Ta ba 10 baje u la kren 45 minit, ynda la dep kren 45 minit ngi rung ha ka ïing tymmen basan. Ynda la rung ha ïing tymmen basan, u tymmen basan u ong, tang kato te phi, tang ka bai wan ruh ym pat mih sa ka bai leit. Te kane ka ngam tip i Pastor Jones, jia thaba, i ju ai jingïasyllok kaba kumno na ka bynta jong kane bad ki pastor hapoh jong kane ka Sohiong Presbytery baroh kawei. Ngi ïasngewtynnat kaba jrong ne ngi ïasngewtynnat kaba lyngkot. Tangba tang kane ngan ong ïa phi. Te phi sngew ba la slem eh sa jrong. Ngan sa khein noh. Ngan pynkut beit tbuk. Te lada phi sngew ba kam sngewbang, thiah. Tang ba wat sngewkhor ba ka pynthut ïa kiwei. Te hynrei ngan ong ïa phi tang kawei. Ban shong ha ïing mane 3 kynta ym lah. Phi la shong sha bneng lei lei baroh shi kyrta kiba junom te phim lah re, phin ong ïa U Blei, Blei phah noh ïa nga sha dujok. 3 kynta ym lah hangne. Ha ka jingdon ka jong U Blei, 3 kynta ym lah. Phin leit sha bneng, phin shong bad U Blei junom phim lah. Para bangeit ba ïeit, ki khun ki jong U Blei. Kynmaw iwei i pastor haba i kren mynmiet, i kren shi kynta shiteng, baroh khoit ki la samthiah. Kita i pastor ong, eh, phi wat ïa thiah, phi leit shano mynta, la miet. Phi leit nangne, kane ka balang ka la dep ai jan, la leit nangne, mih leit thiah. Sngap ïa kaei kaba nga kren. Te nga ruh dang don ka por. Long jingïaseng ruh shiteng ruh. Secretary ruh shiteng te dang don ka por. Wat nym ïa kyrkieh, ngan kren kaba jrong. Ba mynnin itu ba kren mynne mynstep, u pastor i ong ba mynnin i kren 25 minit. Ong nga ruh mynta ngan kren 25 minit. Nga ngan kren 50 minit, ka jong ki ngan shim sa 25 minit. Kata ka mut shi kynta tam, shiteng ta, shiteng ta, shiteng. Te ïa shong, wat nym ïa khih. Te tang ban ym shim than eh ïa ka por, ka bynta kaban ïa sylong na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab ka jong u Jeremiah, kaba i nongpule sdang i la pule mynne. Ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5, ngan pule biang ïa ka. Ngam tip katno ngut na phi phi ïarah kot bah. Barabor ngim ju ïarah kot bah. Da leit sha lum te ngi ïa kit sboh, shi khoh ym dap kynton ban thung shibun. Te hynrei ban wan sha jingïaseng, thaw ïa kane ka kot bah, ka dang biang ha ka jingshisha. Tang ba ka Bible Society ba ka la pynmih siew barit ba sdang bha na ka bynta kiba jaituh. Ban rah na kane lei lei te keiñ noh. Ym don ba rah ïa kane. Ka la noh ka Bible Society ka thaw ïa kane tang na ka bynta kane ka pulpit, da don 1000 tylli. Ki jingmane tang 1000 tylli kan die. Wat ïa kane ruh ym don ba rah. Phi ong nongsharai ne phi ong langbrot ruh ym ju kham ïarah. Ym lah leit ei. Ngi ïa jaituh hi. Ba ka khia than eh, tang ban da leit sha lyngkha te shi khoh ka sboh khlem pat hun kynton. Ngan pule ïa kane ka bynta, ka ong kumne. Kordit ïa kita ki nongap langbrot kiba pynjot bad kiba pynsakma ïa ki langbrot, ka jaka phlang jong nga, ong U Trai. Namar kata kumne ong U Trai U Blei ki Israel, pyrshah ïa kita ki nongap langbrot kiba bsa ïa ki briew jong nga. Phi la pynsakma ïa ka kynhun jong nga, bad phi la beh noh ïa ki, bad phim shym la leit jngoh ïa ki ha khmih. Ngan pynwan halor jong phi ïa ka jingsniew ki jingleh jong phi, ong U Trai. Bad ngan lum ïa kiba sah na ka kynhun jong nga, na ki ri baroh sha kiba nga la beh noh ïa ki. Bad ngan wallam pat ïa ki sha ki jingker jong ki, te kin seisoh bad kin nang bun. Bad ngan buh ki nongsharai halor jong ki, kiban bsa ïa ki, te kin ym sheptieng ruh lymne khawei, lymne kin ym duna kawei ruh, ong U Trai. Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai, ba ngan pynmih ha u Dabid ïa u tnat uba hok. Te un synshar kum u syiem bad un leh stad, bad un leh ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka ri. Ki para bangeit ba ïeit, nga kwah ban buh ïa ka bynta pdeng jong kane ka bynta kaba nga pule, ba kata ka long ki nongsharai, ki nongïada ïa ka balang. Ki nongsharai, ki nongïada ïa ka balang. U Jeremiah u long u nongïathuhlypa uba kyrpang, ïa kaba U Blei u la ithuh ïa u naduh ba um shym pat la don ha ka kpoh ka kmie ka jong u. Ym pat bun ïa u Jeremiah, hynrei U Blei u la ithuh ïa u. Bad ynda u la don ha ka kpoh ka jong ka kmie, U Blei u la khot ïa u Jeremiah. Pule ïa u Jeremiah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. U la ïathuh lypa ha ka jingsynshar jong ki lai ngut ki syiem haduh ka jingring mraw, kata naduh ka snem 626 shuwa ban kha ïa u Jisu haduh ka snem 586 shuwa ban kha ïa u Jisu. U ïathuh lypa ha ka por ka jong u syiem Josiah, Jehoiakim, Sedekiah, haduh ka jingring mraw sha Babilon. Ka jingkren ka jong U Blei ha u Jeremiah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, shaphang jong ki nongap langbrot. Kam dei satia ïa ki lyngdoh. Ym dei satia ïa ki rangbah niam. Ym dei satia ïa ki nongïalam jong ka niam jong ki Jiw kaba ngi ong ka Judaism. Hynrei kane ka dei ka bynta kaba U Blei u phah ha u Jeremiah ban kren ïa ki syiem jong ka hima Judah, ïa u Josiah, ïa u Jehoiakim bad ïa u Sedekiah, kiba pynbakla ïa ki khun Israel bad kiba pynsaphriang ïa ka jingngeit ka jong ki. U Josiah u long syiem uba pyrshang katba lah ban bud ïa ki dienjat ki jong u syiem David. Hynrei u long pat u syiem uba sait lah. U long pat u syiem u bym kohnguh ïa U Blei. U Neko, u syiem jong ka ri Egypt, u la leit ïa ka ban ïaid thma ïa ka Karkemish hajan jong ka wah Euphrates. U Josiah u la leit ïa ka ban ïaleh ïa u Neko, u syiem jong ka Egypt. Bad u Neko u la ong ha u Josiah, nga donkam aïu bad me, ko syiem ka Judah? Ngam shym wan ïa ka ban ïaleh thma bad me ha kane ka sngi. Hynrei ïa kata ka ïing kaba nga don ka thma, nga wan ïaleh ïa kata, bad U Blei u la hukum ïa nga ban pynkloi. Wat ïashang bad U Blei uba long bad nga ba un pynjot ïa me. Pule ïa ka kitab jong ki Chronicles kaba ar, ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba 20 ter ter. U Josiah um shym la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la wan lyngba jong u syiem Neko. U la leit ïa ka ban ïaleh pyrshah ïa u syiem Neko ha Megiddo. Bad u la ïap ha ki khnam jong ki shipai u syiem Neko. Ba la dei ki khnam ïa u Josiah, bad haba u la mynsaw, u la ong ïa la ki jong ki shipai, ïalam noh ïa nga sha Jerusalem. Bad u la ïap ha Jerusalem ha ki khnam jong u syiem Neko. Ka jingbym kohnguh ka ïalam sha ka jingjot. Kane kam shym la jia tang ha u syiem Josiah, hynrei ka sdang naduh ka por ka jong u Adam. Ka jingkop jingbym kohnguh ka ïalam sha ka jingshah beh na ka kper Eden, sdang na Eden haduh mynta. Ka jingbym kohnguh ka bteng. Para bangeit ba ïeit, uwei pat u syiem, u syiem Jehoiakim, u long u syiem u riewnar, uba la thang ïa ka kot bakli, ïa kaba U Blei u la ong ïa u Jeremiah, thoh ïa kine kiei kiei kiba nga don ban kren ha me pyrshah ïa ki Israel bad pyrshah ïa ki Judah. Bad ki Israel ki dei ban phai noh uwei pa uwei na ka lynti kaba sniew. Jehoiakim haba u la ïohsngew ïa ka jingpule ïa kane ka kot bakli na u Jehudi ba long u nongthoh, U la ot ïa kane ka kot bakli da ka shaku bad u la thang ha ka ding, bad um shym la kad ïa ki jaiñkup ki jong u, bad um shym la kylla kaba mut. Jeremiah 36, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. U Syiem Sedekiah, ngan ym ïathuh bin pa bin, lane in details ki ong ka ktien phareng, hynrei lyngkhot lyngkhot, tang ba ngin ïa sngewthuh. U Syiem Sedekiah u long u syiem u bym shah shkor ïa ka ktien U Trai. Jeremiah 37:2 ka dkhot. U long u syiem u bym lah ïa ka ban ïaleh ïa ki basniew, bad u long u syiem u bym don ka jingngeit ïa ka ktien U Trai. Jeremiah 38, ka dkhot kaba 14 ter ter. Kine ki syiem ki dei ki nongap langbrot jong ki Israel, kiba ïalam mraw ïa ki khun Israel sha Babilon. Ka ktien ka jong U Trai ka wan ha u Jeremiah, ka ong, ngan lum ïa ki basah bad ngan buh ïa ki nongsharai. Ngan lum ïa ki basah bad ngan buh ïa ki nongsharai. Kiei kita ki basah? Baroh kine kiba khraw, kiba trei, kiba stad, kiba riewspah, ki la poi lut sha Babilon. La ring mraw ïa ki, bad bun bah na ki ki la mane ïa ki blei jong ka Babilon, bad ki la klet ïa U Blei Jehobah. Kim mane shuh ïa U Blei uba im. Kim mane shuh ïa uto U Blei jong u Elijah, jong U Blei jong u Elisha. Ki mane ïa ki blei jong ka Babilon. Ki basah ha Jerusalem bad ha ka ri Judah dei tang ki bym don bor ei ei, kiba duk, kiba rangli, ki bym don dor ha ka imlang ka sahlang bad ha ka synshar ka khadar, kum u Joseph bad ka Mari. Te phi pule ïa ka history ka jong Joseph bad ka Mari na ki gospel, phin shem ba kine ki dei ki briew kiba duk tam. Leit sha Bethlehem ruh ym don ba pdiang, ym don ba ithuh ïa ki. Leit rah ïa u Jisu ïa ka ban pynkyntang ïa u ruh, ka iwei khun blang ruh ym don, leit rah tang ar tylli ki paro. Ki dei ki briew kiba duk. Bad nangne sei U Blei ïa u tnat uba hok. Na kane ka ïing sei U Blei ïa u tnat uba hok. Ym dei na ka ïing u Herod, ym dei na ka ïing ki Pharisi, ym dei na ki rangbah niam, ym dei na ki lyngdoh. Na ka ïing ka Mari bad u Joseph, kiba donkam tang ha ka ba ñiew ha ka census, la ngi ong mynta tang ha ka election. Na kata ka ïing sei ïa u tnat uba hok. Kine ki pynkyllut ïa U Blei. Ki pynkyllut ïa U Blei. Namar ki duwai khlem da pud, bad dei tang kine kiba wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar kim don bor ban ïaleh. Kiba duk, kiba kyrduh, kiba pang, kiba shitom, kiba eh, kiba jynjar, hap wad ïa U Blei ban ïarap ïa ki. Ym don kawei pat ka lad, ki duwai tang ïa ka jingpynim ka jong U Blei. U Agur, haba u duwai, u duwai u ong, ar tylli kiei kiei nga pan na me. Wat kyrngah ïa kiba nga, katba nga ngam pat ïap. To pynkynriah sha jngai na nga ïa ki jingthala bad ki jinglamler. Wat ai ïa nga lymne ka jingkyrduh, lymne ka spah, to bsa ïa nga da ka jingbam kat ban biang ïa nga. Ïoh ba nga sngewdap bad ngan len ïa me bad ngan ong U Trai u long uei. Lane ïoh ba ngan dok bad ba ngan tuh bad pyndonkam beiñ ïa ka kyrteng U Blei jong nga. U Agur u dei u briew ba riewblei. U bym ju kwah ban riewspah. U ong ïa U Blei, bsa tang kat ban biang ïa nga. Ïoh ka jia mynstep, ïoh ka jia mynmiet, la biang, kata ka dei ka spah ka jong nga. Kaba me me kyrkhu kyrpang ïa nga. Kaba ngam don ei ei ruh em ban pan tam nangta. Hynrei kaei kaba nga donkam ka long ngan kynmaw ïa me ha shi lynter jong ka jingim ka jong nga. Kaba nga ju tieng ki pa kine ki sngi ki para bangeit ba ïeit. Kaba ei kaba nga tieng ha kine ki sngi kiba ngi im mynta ka long ba ïoh bun na ki Khristan, ki dei ki Khristan Babilon kiba shong mraw ha kane ka pyrthei da kaba klet noh ïa U Blei. Ïoh ïa ka spah, klet noh ïa U Blei, mih ka thma pynban ha ïing, ïa pyrkhat kumno ban ïoh lut ïa kata. Ïoh ïa ki jingsngewbha, kat nga te ym don shuh ha ka pyrthei. Ïoh lut, bam lut, dih lut, da ïap tep ki nongsharai. Bad teng teng ki nongsharai da kaba burom ïa ngi lang baroh. Teng teng ban duwai ban ong, A Blei ba me la shim noh ïa une. Ha sha me hi ruh ym long shuh, hap ong, A Blei me la pynïakhlad ïa une lem bad ka ïing ka sem ka jong u. Lada dei lei lei kiba kham don burom pyrthei, kham riewspah, kham bun ki pukni pyrthei. Kat shaba don ka met ïap, hangta keiñ kin ïalang ki pukni. Lukas ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 37. Ki pukni pyrthei ruh ki don, ki pukni Blei ruh ki don. Ki pukni pyrthei ki mih ki wan tang ha por ba donkam. Hynrei ki pukni Blei ki mih tang ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Da phi pule ka ktien ka jong U Blei, kine ki pukni Blei ki mih tang ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Ha ka jingmihpat kaba ar, ka dei ka jingmihpat sha ka jingbishar. Ka bynta kaba ar. Nga kyrpad ïa phi ba phin ym ïathut ïa nga haba nga kren. Ka daw ka long ngam ju nang ban kylla nongphniang. Nga kren ba nga mait kumba mait ka sdie ka die ïa ka dieng kseh. Ba pait arliang ruh to, ba dei na mat ruh to. Te wat nym thut sngewbha. Nga kren ïa ka jingshisha. Ym dei na nga hi, na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin sa nang ïa poi shuh shuh shata. Ka bynta kaba ar pat ka long, ngan buh ïa ki nongsharai. Bad halor jong kine ki nongsharai u don u tnat uba hok, uba long u syiem, bad un thong ïa kine ki nongsharai ban bsa, ban ïada, ban khmih ïa ka kynhun langbrot kaba long ka balang. Kane ka long ka jingïathuhlypa jong u Jeremiah shaphang u Jisu bad ka balang. Ka kamram kaba nyngkong eh jong ki nongsharai ïa kiba U Blei u la buh ka long ban bsa ïa ki langbrot. U Jisu haba u ïakren lem bad u Petros hadien ka jingmihpat, u la kylli ïa u Petros, u ong, Petros, me ïeit ïa nga? Ba u Petros u ong, nga ïeit. U Jisu u ong, to bsa ïa ki khun langbrot jong nga. Kam long kaba suk ban bsa ïa kiwei lymda ngi long kiba riewspah ïa lade. Kam long kaba suk. Mynnin shuwa ba ngan leit, ngan leit bam ja ha ka ïing kaba nga sah. Bad nga leit bam ja ha ka ïing kaba sah, ita i kmie jong kata ka ïing i sympat shiteng ïa nga, ka sat kata ka lbong ai ai. Tangba kam dei ka lbong kaba kynja doh, ka lbong kaba kynja mynsiem. Ong ïa nga mar synrung, nga ong ïa ngan leit noh kong. Ong ei pastor, ap, ap, ap. Bam shuwa ïa ka ja kumba phi bam ïa ka ktien U Blei. Slang, ong. Slang, ong. Bam ïa kane ka ja kumba phi bam ïa kane, ong. Slang, ong, ka shiteng riew te phi da hun jrut. Para nongsharai kynmaw ba don ki longkmie ba kum kita. Wat leit klet. Ngam ong ba ngin riewspah ha ka spah pyrthei, hynrei ka jingtip bad ka jingshemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kine ki langbrot haba kim ïoh ïa kaba kin bam, ïa ka jingbam kaba biang, ki bam lamwir haba ki thngan. Ki bam lamwir. Ki manai de. Ki leit shato, ki leit shato, ki bam kat kaba ïoh. Ym dei shuh ka por ka jong ki bam mynshuwa, ki pastor ki bam mynshuwa. Kane kam dei ka juk ka bam mynshuwa. Ka dei ka juk mynta. Wei na ki pastor rangbah ba la khlad noh. Ïathuh ïa nga, ong, ha ka juk kaba mynshuwa te me best. Ym ju khot pastor ïa nga, ong, khot best beit. Ong, nga te ba best ïa. Ong, ha ka por kaba mynshuwa te me best. Ka long kumne kan. Pastor u mih na la ïing, u jah hynriew bnai, u sa la wan sha ïing, da la dei la jan da bnai ka lok, u shu ong ba ïa ka lok sa kha suk ma. Da la wan phai sha ïing la don lai bnai khun. Tang ba kawei kaba phylla ka long ba ïa kaei kaba u pastor u ong mynta lada donkam ban kylla, kan sa kylla hadien hynriew bnai, un da la leit biang. Mynta te kam dei kumta. Phim nang ka bsa ki kylla hangto hangto hi. Bad dei kaba kum kane ka por ba ki suri kup snieh langbrot ki ïoh ïa ki khun langbrot bad ki pynkylla mraw ïa ki. Bad ha ka jaka ba kin kylla khun langbrot, ki kylla long ki mraw langbrot. U Jisu kum u Syiem u ong ïa ngi ki nongsharai, phi ïeit ïa nga? Ka jubab ka long ka jong ngi ki nongsharai. Lada ngi ong nga ïeit ïa me ko Trai Jisu, u ong to bsa ïa ki langbrot ki jong nga. Hynrei kum ki nongsharai, ngi ïakynduh ruh ïa ki jingeh kiba bun ban bsa ïa ki kynhun langbrot ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Bun palat ki jait phlang. Bun palat ki jait kynbat ba ki khun langbrot ki ïoh mad. Bad haba ki mad ïa ki phlang jong kane ka pyrthei, kim bang shuh ïa ka ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei lane ïa u phlang ba ai U Blei. Ha ka jaka ba ngin pule ka ktien ka jong U Blei, ngi pule WhatsApp, ngi pule Instagram, ngi pule Facebook, ngi pule YouTube, bad kumta ter ter. Ka internet ka teh ïa ngi bad kti bad kjat, bad jabieng bad janor, bad jingmut bad jingpyrkhat, bad teng teng ki kmie ki ïa shong lem bad ki khun kum ki maw pyrsiew. Ka kmie ruh ban mobile, u kpa ruh ban mobile, ki khun ruh ban mobile, ïalehkai mobile, ïaleh games kiba ïaleh, internet kiba ïaleh, katba ki ïaleh, tang ba kim ïakren shuh. Ki long thik kum ki phanthung. Kim ïa peit, kim ïa thuh khana. Hynrei ki ïa buh, ki ïa peit mobile. Jisu u ong. Namar kata to sumar ïa lade. Ïoh kumno kumno ki dohnud jong phi kin sngew khia da kaba bam lalot, bad da kaba buaid, bad da ki jingkhuslai pyrthei, bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Lukas 21:34. La riam ïa ngi da ki phlang kiba kynjah pyrthei, bad ngim bang shuh ban bam ïa ki phlang kiba kynjah Blei. Bad bun bah kiba la shah ring mraw sha Babilon. Isaïah u ong ha u syiem Hesekia, to sngew ïa ka ktien U Trai. Ha khmih ki sngi kin jia ba baroh kaba don ha ka ïing jong me, bad ïa kata kaba ki kpa jong me ki la kynshew haduh kane ka sngi, yn kit noh ïa ki sha Babilon, yn ym don kaei kaei kaban sah. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 17. Lada kit sha Kanaan te biang kein. Ngin ïa leit sha ri Kanaan, baroh khoit ngi kwah ban leit sha ri Kanaan. Kanaan bneng ri phyrnai, lano ngin poi sha ri Kanaan. Kaba eh ka long, lada kit sha Babilon, te ka kordit bah kan long hangta. Ki para bangeit ba ïeit, wat bam phlang thala ïa kaba khlem bsa. Bam tang ïa kaei kaba bsa. Wat nym bam thala ïa kaba khlem bsa. Kawei pat ka bynta, na ka bynta jong ngi ki nongsharai ka long ba U Trai u kwah ïa ngi ki nongsharai ban ïada ïa ka kynhun langbrot, khnang ba ki langbrot kin ym tieng lane khaweit. Ki para nongsharai bad ki para bangeit ba ïeit baroh, kane ka long ka bynta kaba khraw eh bad kaba eh tam ha ka jinglong nongsharai. Ban ïa kda ïa ka kynhun langbrot na ki seng, na ki suri, kam dei kaba suk. Don lai tylli kiei kiei kiba kongsan bad kita ki long, ba kawei ka long ba ki nongsharai ki dei ban don bad ka kynhun langbrot ka jong ki. Lada u nongsharai u shong nangtei nanglum, ki langbrot ki bam phlang hangtei pynthor. Lada don ki seng ki suri kiba wan bam, kat da beh ma phi te la lut. Don hapdeng jong ki khun langbrot. Khnang ba haba wan u seng, haba wan ki suri, ngim dei ki nongsharai kiba peit na lum, hynrei kiba don hapdeng jong ka kynhun langbrot. Ba kita ki kynhun langbrot ki sngew shngaiñ ba don une. Kum u David lem bad ka kynhun langbrot jong u. Nga pynïap ïa u seng. Nga bit ïa ki dngiem. Balei ngam lah ïa utai u Goliath uba khlem wan ha ka kyrteng U Trai. Kaba ar, ba kum ki nongsharai ngi donkam ban sngewthuh ka long ban biang ki tiar ïaleh. Teng teng nga ju buh ïa lade ïa ka jingkylli ha lade. U Presbyterian u biang tiar ne em? U Presbyterian u biang tiar ne em ban ïaleh? Hynnin na ka jingïaai ïa ka paper shaphang ka jingpynskhem ïa ki nongrim jong ka balang. Ka khlem buh jingkylli ei ei ruh em. Namar ba kata ka jingkylli kaba ngan buh ka don hangne. Te nga khlem buh jingkylli. Bad kata ka jingkylli ka long, u Presbyterian u biang tiar ne em? Ki nongsharai ki biang tiar ne em? Barabor ngi ju ong ba ngi ka balang Presbyterian ngi don kane ka ktien U Blei. Hynrei kane ka ktien U Blei ka long ka waitlam kaba luiñ lymda ngi shot pynnep ïa ka. Ba phi ju ong ba phin ju pule nangne ban sa ong ban ïalam ïa ki khun langbrot ki jong ngi, kim nep ra, phim lah ra, phim lah ïakhun ïa kine ki suri mynta. Kine ki suri kiba mynta ki dei ki juh ki suri kiba pule ïa kane ka ktien U Blei. Ki pule na ba sdang haba kut. Ïa kynmaw shisien haba nga leit ïa ka ban leh ïa ka evaluation na ka bynta ki paper jong ki khynnah jong ka Synod of Serampore hangtei hapoh Kolkata. Ngi ïa shong hangta, ngi ïa, ynda la ïa dep ïa kata ka evaluation ka sngi kaba sdang, namar ki don bun hajar tylli ki paper. Ngi ïa shong hangta, ki don ki Presbyterian, ki don ki Baptist, bad kiwei kiwei ki Orthodox, bad kiwei kiwei kiba ïa khleh lang hangta. Ynda ngi la ïa shong, ynda la dep ngi la ïa leit thiah. Uwei na ki nonghikai uba dei Baptist u kylli ïa nga, u ong, me dei Presbyterian? Ong, oh, dei Presbyterian. Me ïa leh ïa kane ka infant baptism kaba mut aïu men pynbaptis ïa i khun i barit? Tang tip ei ei ruh em pat tip. Tang bna ei ei ruh em pat bna. Me la ïa pynbaptis. Te nga ong ïa uta, nga ong, me khleh bieit ma me ne khleh bieit ma nga? Ngi te ngi don ka kot bah te me, me pat khlem kot bah. Me pynbaptis ïa ka jingpynbaptis ka jong u Ïoannis. Ïa ka jingpynbaptis ka jingkylla kaba mut ngi pynbaptis ïa ka jingpynbaptis ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kaba ong pynbaptis ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei U Khun bad U Blei Mynsiem Bakhuid. Jop ka jong no nga ong ïa me? U la pyrkhat shipang, u ong kumno kumno ruh ym nang. U ong me, me pynbaptis ha ka jingkylla kaba mut, to biang. Me la dep pynbaptis mynta. Lashai me leh pop biang, me pynbaptis biang. Shano men poi? Katno lak sien men pynbaptis? Uto u pastor u jong me u la ïap ha kaba pynbaptis. Ki don kine kiwei pat ki kynhun kiba ju ñiew ba ynda la pynbaptis arsien la kham khuid ka pop. Ngam tip ba ka gospel jong no ka don kata ka jingpynbaptis kaba pynkhuid pop, ngam tip, ngam pat lap. Nga la long nonghikai ynda ki phew snem naduh Sohra, ngam pat ju lap ban ong ban pynbaptis ban pynkhuid pop. Ki don lai tylli ki daw jong ka jingpynbaptis kiba ngan ai ha phi ba phin sngewthuh, ba phin shemphang balei ba pynbaptis ïa ngi. Kaba nyngkong ka dei ka jingpynlong khun kaba u Ïoannis, kaba u John Calvin u kren ha ka Institute of Christian Religion. Phi ki nongsharai baroh khoit ïa thied ïa kata ka kot mo. Nai ong re ba tang ba la kren Pastor Best nangta la biang, biang re, mlong. Donkam hi ruh ban thied ïa kata ka kot, phin pule ïa kata ka kot, ba phi pule ïa kata ka kot, phin ïoh ruh ban tip tynrai bha shaphang ki jinghikai jong ka Balang Presbyterian. Da phim thied ïa kata ka kot, ban sharai ïa ki bala, ban sharai ïa ki khun langbrot Presbyterian ka eh. U John Calvin haba u thoh shaphang jong ka jingpynbaptis, u ong ka dei nyngkong eh ka jingpynlong khun. Ba u pynshong nongrim na ka jingpynbaptis ïa u Jisu. Kynmaw ba u Ïoannis bad u Jisu pher tang 6 bnai. Shuwa u Ïoannis 6 bnai u Jisu. Bad haba u pynbaptis ïa u Jisu, haba la pyngam ïa u ha ka Jordan, lada pyngam, ym don ei ei ruh em. Ym tip hi ruh pynbaptis ha ka kyrteng jong no. Ngi pynbaptis mynta ha ka kyrteng ka jong U Blei u Kpa, U Blei u Khun, U Blei u Mynsiem Bakhuid, dei namar ka hukum ka jong u Jisu. Mathaios 28:19-20, pule kata. Bad haba la pynbaptis ïa u Jisu, dei tad ynda ba la kiew ha ryngkew, u Mynsiem jong U Blei u wan hiar ha ka jingkhih kaba kum ka paroh, kaba mut ka haba u hiar u Mynsiem U Blei ym dei kum ka paroh. Ïoh phi ong ba u Mynsiem U Blei u dei ka paroh bakla. Ha ka jingkhih ka jong u Mynsiem nangta na jrong kum ka paroh jai dem ha u Jisu. Bad ka ktien kaba wan na bneng ka ong, une u long khun jong nga uba ïeit, ha uba nga sngewbha eh. Pynbaptis u pastor hangne, phim ïohi ba u Mynsiem jong U Blei u wan hiar ha itu i khyllung. Ym dei ban pynkhuid pop wat khmih lynti ba ka jingpynbaptis ka dei ka jingpynkhuid pop. Lada phi ong ba ka jingpynbaptis ka dei ka jingpynkhuid pop, u Jisu u dei ba pop nyngkong eh. Namar ba pynbaptis ïa u. Bad ka jingpule ka jong ngi, kaba ngi pule ha ka por ban pynbaptis, ba u Jisu u pdiang ïa ki khynnah, u ong ïa ki synran baroh, shah ba ki khynnah, ba ki khyllung kin ïa wan ha nga, namar jong ki long ka hima U Blei. Phi tharai ha ka hima U Blei don pop? Ki khyllung ki jong ngi kiba dang ym pat tip kmie, ym pat tip kpa, ym pat ithuh hynmen, ym pat ithuh para, ki dei ka hima ka jong U Blei. Kaba ar, ka jinglong Trai ka jong U Blei. Ka jinglong Trai ka jong U Blei ïa ngi ki khun ki jong u. Mynnin ngi dang ïa pule kata ka bynta kaba don ha u Timothi, ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne. Hynrei kata ka nongrim kaba skhem jong U Blei ka ïaineh, kaba don kane ka shap, U Trai u ithuh ïa kita kiba long ki jong u. Ki pastor ba dei peit ïa kane ka balang ban kylli ïa u, phi ithuh ïa ki dkhot jong ka balang da ka kyrteng? Ym nud ban ong ithuh lut ïa ki. Im tip kyrteng ïa ruh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai u ithuh ïa kita kiba long ki jong u. Ym dei tang ba u ithuh. Katno tylli ki don ki shñiuh ka khlieh ki jong nga u tip lut. Katno tylli ki don ki shñiuh ha ki khlieh ki jong ngi mynta u tip lut. U ithuh ïa nga, u ithuh ïa phi da ka kyrteng. Balei ba ithuh ïa nga lem bad ïa phi da ka kyrteng? Ka daw baroh khoit ka dei ka jingpynbaptis. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi baroh ngim ju ong ïa U Blei kumba ngi address, ko Blei, kam dei kumta. Ngi ong ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kata ka dei ka jingduwai ka jong U Trai. Ngi kam trai ïa U Blei ba u dei U Kpa u jong ngi. Kaba lai bad kaba khatduh shaphang jong ka jingpynbaptis, ba ngin biang ka tiar ïaleh, ka long ka jingïatylli ka jong ngi kum ki khun Khristan. Bad kane ka don ha ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 18 ka ong kumne. Namar da uwei u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh ïa kaban long kawei ka met, la ki Jiw, la ki Jentil, la ki mraw, la kiba laitluid, bad la pyndih ïa ngi baroh na uwei u Mynsiem. U juh u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi lang baroh. Ym dei da uwei, ïa nga da uwei, ïa i moderator da uwei, ïa u secretary da uwei, ine ino i pastor ba pule sdang da uwei, ym dei. Da u juh u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi ban pyni ba ngi long kawei ka met ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Phim biang ki tiar ïaleh. Myntoi jop ki suri. Namar kata ka daw, lada ngi don ka waitlam, dei ban don u mawshut. Bad uta u mawshut u dei u Mynsiem Bakhuid. U ban hikai ïa nga lem bad ïa phi ïa ka lynti, ïa ki ktien kiba ngi dei kiba ngin kren hapdeng ka thma kaba kynja mynsiem. Kaba lai kaba kine ki nongap langbrot ki dei ban ïada, ïa ki nongsharai ki dei ban ïada ïa ki kynhun langbrot ki jong ki ka long ba kim dei ban kynran dien na ki jingïaleh. Ngi ha ka balang ngim pat ju don jingshah pynshitom ei ei ruh em. Ngi dang ïa sharai suk, ngi dang ïa im suk, ngi dang ïa ïaid suk. Tang ba hapdeng jong kata ka jingsuk don ruh ka jingma. Hapdeng jong ka jingsuk don ruh ka jingma kaba ngi donkam ïa kaba ngin pynkhreh lypa ïa lade. U Polycarp, uwei na ki bishop jong ka balang ha Smyrna, ïa kaba u angel U Trai u ai ïa ka khubor ha kane ka balang, u ong, bat skhem ïa kato ka pansngiat ka jong pha ba uno uno ruh un ym lah ban shim noh na pha. Bat skhem. Bad u Polycarp u dei u bishop jong kata ka balang ha ka por jong ka jingshah pynshitom beiñ jong ka balang. U proconsul u dei u governor jong ka hima Rom. Ha kaba u la ong ïa u Polycarp ba me me dei ïa kaba men lynnoh ïa U Jisu khnang ba men lait na kane ka jingshah pynshitom beiñ. U Polycarp uba dei u bishop, haba nga ong bishop kam mut satia ka kyntien kaba nga pyndonkam na ka bynta ka balang Roman Catholic. Hynrei ha kato ka por, ha ka century kaba nyngkong bad kaba ar, ym pat don ka pait ka pra jong ka balang, ka dei long kawei. Bad une u dei u bishop ha kata ka por. Haba une u proconsul u ong ïa u Polycarp, me dei ïa kaba men lynnoh ïa U Jisu khnang ba ma me lem bad ka balang men lait na ki jingpynshah pynshitom beiñ. U Polycarp u ong ïa une u proconsul, u ong, peit shane, 86 snem nga la shakri ïa une U Jisu. Une U Jisu um pat ju bakla na ka jingim ka jong nga. Me mynta men ong ïa nga lynnoh ïa une, ngan ngeit ïa me. U proconsul ba long kum governor u ong ïa u Polycarp, u ong, peit shane, ki don kitai ki sing, ngi lah ban bsa ïa me hangtai. U ong, peit kitai ki Khristan kiba la shah bsa, ki don kitai, ngi lah ban bsa ïa me hangtai. U Polycarp u ong, lei lei, bsa, hapoh shiteng kynta la khuid ka met jong nga. U ong, ngi don ka ding. U Polycarp u ong ïa u proconsul, u ong, peit shane, Ka ding ka jong me kan thang ïa nga shi kynta ngan ing plaiñ. Ka ding ka jong U Blei kan thang ïa me sha ki arta kiba bymjukut. Bad me men ym ïap hangta. Ngan kham tieng ïa ki. Ngan tieng ïa ki shi kynta, ne ngan tieng ïa ki arta kiba bymjukut. U proconsul ba long kum governor u pynbna ba u Polycarp u dei u Khristan. La pynïeng ïa u Polycarp, ngan ïathuh lyngkot lyngkot namar ba kan ym shim palat ïa ka por, ïa phi ïa jyrhoh noh, ïa phi ïa thiah noh. La shim ïa u Polycarp, la pynïeng hapdeng, la thang ïa u. Bad haba la thang ïa u Polycarp, ka jingsma kaba mih na kata ka ding, kam don kano kano ka jingiwbih ha Smyrna kaba iwbih kumba thang ïa ka met ka jong u Polycarp. Bad uba ïeng hapdeng jong kata ka ding ym dei shuh u Polycarp, ka ksiar kaba nylla. Haba u proconsul u ai ïa ka hukum leit ban dung ïa ka ban pynkyllon ïa uta u Polycarp. La leit la dung ban pynkyllon ïa u Polycarp. Bad haba la dung ïa ka met ka jong u, ka um kaba mih na kata ka met ka jong u ka la pynlip ïa kata ka ding baroh kawei. Para bangeit ba ïeit, ki jinglong nongsharai ïa la ka kynhun langbrot, ka jingïap kam dei u dieng pyngkiang. Ka jingïap kam dei ka dieng pyngkiang. Jisu ha ka gospel ka jong u Mathaios u ong, une u paidlang u long kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Bad u ong, ka jingïoh kaba bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. Ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh, kim shym la sharai ïa ka kynhun langbrot ha ka niam ka jong ki Jiw. Ym shym la bsa ïa ki, ym shym la ïada ïa ki, ki langbrot, ki tieng, ki smiej bad ki sakma. U Jisu kum u nongsharai u ïada ïa la ki jong ki langbrot ki jong u. La ka long ïa ki synran, la ka long ïa kiwei pat ki langbrot kiba shabar jong ka sem. Haba ka kynthei kaba khlem la wanrah ïa ka ha khmat u Jisu, katkum ka aiñ ka jong u Moses, namar ba ka khlem, dei ban lam thymmai noh ïa ka. Me ong kumno? U Jisu u la dem bad u la thoh. Bad ki khynnah barabor ki ju kylli ïa nga, u Jisu haba u dem u thoh, hangto te pastor, ka jingthoh kaba ong kumno? Ym don te phi ha ka kot ba. Ngam jubab ïa kaba nga lah ban jubab ka long ba u Jisu u kylli shano u shynrang phi wanrah tang ïa ka kynthei. Ka kynthei kam lah ban klim hi marwei. Ka jingthoh ka jong u Jisu nga shu guess, nga ong ïa ki, shano u shynrang. Hynrei kaba don ha ka ktien ka jong U Blei ka long, lada don na pdeng jong phi ki bym don pop, sdang. Sdang ïa kaba lam thymmai ïa kane ka kynthei, lada don na pdeng jong phi ki bym don pop. Uta u dei u nongsharai. Baroh ïa jah lut. Ha kaba khadduh sah sdang u Jisu bad kane ka kynthei, bad u Jisu u ong ïa kane ka kynthei, nga ruh ngam pynrem ïa pha. Khie leit, wat leh pop shuh. Phim kmen. Hato ki langbrot kim kmen ban don kum uta u nongsharai uba ong, khie leit da kaba suk, wat ju leh pop shuh. Jisu kum u nongsharai u ïada ïa la ki jong ki synran ki jong u, kiba long ki langbrot ki jong u. Kheit sohkow ki synran ha ka Sabbaton, mudui ki Pharisi ïada u nongsharai. Shong bam u nongsharai lem bad ki nongpop, mudui ki Pharisi ïada u nongsharai. Ïa lade ruh u ïada, ïa kiwei ruh u ïada. Kwah burom ki langbrot ki khun u Sebedi, hikai bad ïada u nongsharai ba kin ym hap ha ka kti ka jong u Soitan. Ki para nongsharai kiba ïeit, ka kam nongsharai ka long kaba khia haduh katta katta. Kam dei ïa nga lem bad ïa phi ba ngin ïa bishar, ba ngin ïa synshar. Hynrei ban hikai, ban ïada ïa la ki jong ki langbrot na ki sing bad na ki suri kiba kup ïa ki snieh langbrot. Hynrei kaei kaba pynkhuslai ïa ngi kum ki nongsharai ha kine ki sngi kiba ngi im mynta ka long ba ka jingot kaba bun, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. Ngi te ngi ju ong barabor la dap lut ki balang, la dap lut ki pastorate, ym don jaka shuh ïa kita kiba leit pule bidi. U Blei u khot, ki briew ki ong ym don jaka shuh. Long driver U Blei ïa ka bus, long konduktor ki nongsharai, sbak khang ïa ka jingkhang, ym don jaka shuh. Akut. U Jisu u ong, ka jingkhot ka bun, ki nongtrei ki khyndiat. Ngi ki briew ngi ong, la bun palat ki nongtrei. Kata ka dei ka bynta jong phi, ka balang, ki langbrot bad ki nongsharai. Ki sex worker kumba rep ïa kane ka GS Road baroh kawei. Ym don ba peit. Shisien ngi khot hapoh college ïa uwei na ki para pastor ba peit ïa kine ki sex worker. Ong ka, ym long, ym long ban ïakren pastor, ym long, ym long. Ong balei ym long? Ong phi leit 9 baje, 9:30 ha Police Bazar, keiñ noh. Nai ïakren. Te ong kito ki dei ki langbrot kiba la sakma, pastor. Kito ki dei ki langbrot kiba sakma, pastor. Mano ba peit? Ym don ba peit. Ki khynnah shang surok kumba rep, tang shu bakla tiak la jia ki tiar. Ym don ba khmih. Tang ban la ïoh ha Ïewduh te ïa bom haduh ynda ïap. Bad nga ju ong, peit, hok ma phi u nongpynïap, te hok uto u khynnah uba tuh 1000 tyngka na ka pla jong phi, lane ka mobile ka jong phi kaba rem duh 20,000. Phi thied ïa kato ka mobile phi ïoh biang te. Phi bom ïa uto u khynnah haduh ynda ïap, phi dang ïoh biang ïa uto u khynnah. Phi ong men leit thied nei. Lah ban thied. Ka kam ka bun. Ym don ba khmih. Kiba dih drugs la khmat ki lad ha ka sor Shillong, la jan man la ki shnong ha ka ri Khasi. Ym don ba ïarap ïa ki. La kiba pli ki leh shong kine ha ki lad ha ki dong. La kwah drugs ym ïoh, la shu shong thap ngur kum ki syiar ïap khlam. Ym don ba ïarap ïa ki. Ki nongdih kiad la khmat ka thliew ïing. La ka ong ka ïing Khristan, ka bym ïong li ïing Khristan. Lyngngoh sa ki khun kynthei ban ong ba u samla shynrang um dih kiad, namar ba ma ki ruh ki ïa dih. Mynta ka pyrthei dih bad kynthei, dih bad shynrang. Ka kiad kam dei shuh kaba phylla. Ka la dei ka fashion ban ïa dih kiad. Peit ïa ki festival, phin i triem ïa ka jinglong jong ka balang ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Wat khmih lynti ba kin wan phai kine ki jait langbrot. Ka langbrot kaba la sakma, la sakma. Lada ym leit wad, ka ïap ha ka krem kaba ka hap. Bad ka nong ka dei ïa ngi ki nongsharai. Yn na ïakren ïa kiba duk bad kiba khlem ïing kiba khlem sem. Don bok ba ka don ka skhim PMAY, kaba ngi ong ïa ka ka skhim ïing baduk ba ka central government ka ai. Ngi ïa thaw ki ïing mane kiba heh ba heh. Thaw ki ïing kiba heh ba heh, ki ïing la jong ruh. Wei ban peit ïa u baduk u bym don ïing. Ju don ba peit. Don bok ba ka central government ka ai ïa ka PMAY scheme. Ka scheme na ka bynta ki longïing ki baduk. Mano ban bsa, mano ban ïada ïa kine kiba la kyllon ha ka umsaw jong kane ka pyrthei? Mano ban kleppat ïa kine kiba la kyllon? Ka matlah, ka balang ka matlah haba peit. Tang ba la dap ki pastor ai sakramen la biang. U phareng u ong so selfish. Ki pastor kiba peit ïa kiba duh ïa ka sakramen pat. Ki pastor ki bym lah ban peit ba ki para bangeit ki bym lah ban shem bynta na ka sakramen, mano ba peit ïa ki? Shano don kita? U Jisu u ong ka jingot ka bun. Shano don ki nongot? Ka ministry ka kham eh hangne ki para bangeit ba ïeit. La ka long ïa ngi ki nongsharai, la ka long ïa phi kum ka balang ka Presbytery Sohiong. Ka ministry ka kham eh hangne. Ka kam ruh ka don hangne. Bad ka donkam ruh ïa ki nongsharai kiba len ïa lade na ka bynta U Khrist. Jisu u ong, nga la wan ban khot ym ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop ïa ka ban kylla kaba mut. Kiba la don ha sem te ym lei lei shuh kein. To ba ka langbrot kaba la hap, nai lei wad ïa kata. Uba khiah ym donkam ïa ka jingpynkhiah, hynrei uba pang u donkam ïa ka jingpynkhiah. U Paul u thoh sha ki nong Ephesos, ha kaba wai noh to long kiba khlaiñ ïa U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh, ba phin lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Ka jingïaleh ka jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ka hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman kiba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Ephesos 6, dkhot kaba 10 haduh kaba 12. Ki para bangeit ba ïeit, ki nongsharai lem bad ki langbrot jong ka balang. Lada ngi peit ïa kine ki dak kiba jia ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, u dieng dymbur u la khie lung. U dieng dymbur u la khie lung, katkum ka ktien ka jong U Blei. La ïohi ïa ki thma, la ïohi ïa ki jingkhynñiuh jumai, la ïohi ïa ki jingshlei um, la ïohi ïa ki jingpang, ka jingpang Covid. Bad kiwei kiwei kiba don na ka ktien ka jong U Blei. Haba u Paul u thoh sha u Timothi ha ka shithi kaba ar sha u Timothi, ka lynnong kaba 3, u ong shaphang ki sngi kiba khadduh, phi la ïohi ïa ka jingsait lah jong ki khun. Phi la ïohi ïa ka jingïaid spah jong ki briew. Phi la ïohi ïa ka jingïalap markynti hapdeng ki hima. Kiei ki bym pat pyndep la pyndep ïa kita ki jingkhilung ki jong dieng dymbur. Ka jingwan U Trai ka la hajan. To ngin trei dep noh ïa ki kam ka jingpynim da ka jingtieng bad ka jingkhynñiuh. Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Shu pynwai na kane ka jingïaseng da kaba ngin rwai lang ka jingrwai kaba 295. Bad hadien jong kane ka jingrwai, i Reverend H. E. Marbaniang in sa duwai bad pyllait da ka jingkyrkhu pynwai. Don hapoh dengki ding martu uba bit ba ngan kheiñ kor ïa ka mar pyrthei. Te mynta um i lehse ban kham kor. Khublei ka sngi, khublei ka sngi ba un paw nga khlem ka. Ba un paw nga khlem ka. To ngin ïa pynwai noh. Ha kaba pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por, to ai ba ki jingkyrkhu U Blei U Kpa na bymjukut, ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist, uba la aiti ïa la ka jong ka jingim ban long ka jingsiewspah halor jong ka diengphna na ka bynta ban pynim ïa ngi ki nongpop. Lem ruh ka jingïasyllok kaba thiang, kaba tngen, kaba ai jinghun eh ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine kin long lem ryngkat bad kane ka jingshakri kaba ngi la ïoh ha kane ka por, kin long ryngkat lem bad ki bynta baroh, lem bad une u paidlang ïa uba U Trai u la siewspah. Lem ruh ki riewngeit kiba ïamane bad pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ha ki jaka baroh jong kane ka pyrthei, naduh mynta bad ha la karta. Amen.